Welcome back my YouTube channel. Ka jinghikai ba ngin nang ban kren phareng. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe ïa kane ka channel. Ale ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. I don't think it will help me. Khasi, ngam tharai ba kan ïarap ïa nga. Do you want to say something? Khasi, phi kwah ban ong ei ei? No, I don't want to say something right now. Khasi, em, ngam kwah ban ong ei ei ïa mynta. I heard that you quit your job. Khasi, nga ïohsngew ba phi la ïeh noh ïa ka kam jong phi. For what reason? Khasi, na kaei ka daw? I have a personal problem. Khasi, nga don ki daw shimet. Do you regret that when you quit your job now? Khasi, phi don ka jingsngew babe haba phi ïeh noh ïa ka kam jong phi? Em. God help those who help themselves. Khasi, U Blei u ïarap ïa kito kiba ïarap ïa lade. Spend more time with God. Khasi, pynlut kham bun ka por bad U Blei. Don't compare your life with others. Khasi, wat pynïanujor ïa ka jingim jong phi bad kiwei. There's no comparison between the sun and the moon. Khasi, ym don ka jingïanujor ka pdeng ka sngi bad u bnai. They shine when it's their time. Khasi, ki tyngshaiñ haba dei ka por jong ki. Why are you standing alone? Khasi, balei phi ïeng marwei? I'm waiting for my friend. Khasi, nga dang ap ïa ka paralok jong nga. Where is your friend? Khasi, shano ka paralok jong phi? She is on the way. Khasi, ka dang don ha lynti. She is coming. Khasi, ka la wan. She is so beautiful. Khasi, ka bha briew bha. I like your friend. Khasi, nga itynnad ïa ka paralok jong phi. Just tell that I like her. Khasi, sa ïathuh ba nga itynnad ïa ka. I will tell her. Khasi, ngan sa ïathuh ïa ka. And then I will call you. Khasi, to kata ngan sa call ïa phi. I fell in love with her. Khasi, nga shoh jingïeit ïa ka. Hope for the best. Khasi, kyrmen ïa kaba bha. Thank you for watching. Don't forget like, share and subscribe. See you in the next video. Bye.